Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Kum shi bynta ban pynpaw ïa la ka sap ka phong, uwei u samla uba dei na ka thaiñ Ri War, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Hima Kongthiang, u la pynlait paidbah ïa ka music video ïa kaba la ai kyrteng Jingkyrmen, kaba u la rwai hi na ka bynta ban pyni ïa la ka jong ka sap kaba u don sha ka pyrthei, khamtam ha kane ka por ba ki paidbah kim ïoh lad ban ïaleit ïawan namar ka jingsheptieng ïa u khñiang jingpang COVID-19. Ïa kane ka music video la pynlait lyngba ka YouTube channel jong u Bah Hima Kongthiang ha ka 17 tarik u Nailar mynta u snem 2020. Ha ka jingïakren bad u Bah Hima Kongthiang u la ïathuh ba ïa kane ka music video la ak da u samla Mark West Kongthiang bad ka samla Shisha Dkhar. Shuh shuh u la ïathuh ba u la pynmih hi ïa kane ka jingrwai bad u kwah ban direct hi kum ka jingpyrshang khnang ba un lah ban pynmih shuh shuh ïa ki jingrwai ha ki sngi ban dang wan. Nga sngew lyngngoh namar ïa phi nga don jingïeit shisha. Ïa mynsiem jong nga. Ha ka por ba nga shna kumto nga ka jinglong kwah ban rwai te mo. Te nga pyrkhat kumno ban shna jingrwai te ka wan ha ka jingmut jong nga kumno ban shna jingrwai namar khamtam ha ka por ba dang samla kumto. Nga shu mutdur kumto. Te nga shu mutdur nga shu shna kumno ban pynïaid. Ha ka rukom nga pynïaid katu ka ba nga ong kumto ka jingmut jong katu ka jingkyrmen. Te nga shna halor jong kito. Te dang la shna kumto te pyrshang ban rwai kumto ba ka long ka biang kumto nga lyngba ka jingai mynsiem ïa kito. Kato dei ka shooting mynta te dei ka mynshuwa te dei ka lyngba jong i Bah Khraw, mynshuwa don kato ka na pdeng jong ki rynsew. Te kato te lyngba jong i Bah Khraw ngi ïa pyrkhat lang ha kajuh ka por mynta pat de te nga pyrshang ban direct da lade hi kato ka video music. Ha ka jingsngew jong nga long ka jingkyrmen long kumba shu mutdur ha ka por jinglong samla nga. Nga i ba ka samla ka i te. Nga i tynnan. Hooid. Ham nga i tynnan nga i samla. I abi phi te ngam tang ba long ha kata ka jingmut jingpyrkhat jong nga pat. Ngam ayu, ngam kwah hei ban kylli, ngam pat kylli. Nga shu shna noh, nga shu shna noh da ka jingrwai. Nga pat ngam sngew, nga shu tang jingrwai mo, tang ban. Namar ba nga kwah ban rwai hooid, ka ba kongsan tam te long ba nga kwah ban rwai. Te long nga shu thaw dur, thaw hi da lade ha ka jingpyrkhat ngam. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi ba mano ba rwai kane ka jingrwai, jingkyrmen? Oh, dei ma nga hi, ma nga hi Hima Kongthiang ba rwai tu. Ïa kynthei pat? Kynthei dei ito i Bah Aklang Shisha, Shisha Dkhar. Oh, phi Aklang. Ha, phi rwai lang ito. Te ki dang don biang ki jingrwai ba phin nang pynmih na shakhmat? Hooid, sar nga pyrshang ban pynmih biang. Te kyrmen ngi don bok ba phin dang leh bha ïa ka kam rwai. Phi dang don ka sap ka phi ma. Hooid, te khublei shibun nga ruh nga dang pyrshang hi namar ba nga sngewtynnat hi ban rwai. Te na kata ka daw nga ruh nga sngewtynnat ban pynmih kumto, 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 kumto long, long. No, long ka jingim jong nga mo. Te to. Khublei shibun ïa ka por jong phi. Mo, khublei shibun. Hooid to, khublei shibun. Sa, sa.